Kaseng kongres hi ngim kwa bangin kren ya kanu kakam kabak kijing shisha kimdan hakmat ladangi politicize samangi ya kane kakam kanang sneo bat kanang penkumar bat kanang penjengai ya ka syong suk syong san ha ka nang ba shlong jongi lada ka sarkar bakwa yangi bangin yarap ya ka lembau MLA jongi sedang shwa da ka phikot yangi bania thu yangi yaki fax kum bakilong ong bangin shu snap ya ka jingkren jong no re jong no ne ka report jong no re jong syakata ka jing phat namar kum ba phi yo i hi kajing wan phai jong ine kajing yai long MP jong i kedai ka wei pat ka issue namba kum ba kalong menta kalong bangi don kam bangin ya perkat umno badle ngimpa by elections kata kam de intention jong i namar tang artli ki by election ki ba state kandang hapon kandak patla ban koi sya kata katong artli ki constituency ki ba he ha ka maurin keneng bat pulbari ki sa klam MLA hadu pata te ngim long ina keen ban perkat ya kata but definitely lapha i na Delhi namar i lapan i ya ka jingla jong i ba in jobs nemba ka don ka infighting ha ka party ni kata ka the biggest challenge te sangot kita ki team members ba head of president ngin concentrate ya kata ka infighting ka ba bamkrunya ka party ka jong i katas nem ka baar ka long ba da ka badon mangi sangot ha ka ni ka team ka penpau syai ba mentang ilala bangin distribute ya kakam ban penkre pat na kabantaka election arkulai ni don kam kerke ban pet ba ya ka voice jong pat ba dei ban tik hit dei ban snap dei ban skong thu but dei ban act rather than bangin shong ha ka capital city ban decide ya ki kam ki baju ye lay ka elections tingayo i ba ka long balanced kumno try phila ban bai kata phi ang kadon kata ka jingya bomya songthu kata ka infighting ka jingya surut hapwa hakanur campaign ban bai kata I mentang ila don language ki working presidents but ibe president I balong represented ni POE ki don bangi na east but na west don kitu Nagaru Hills region don ini na po ka Jante Hills region tingi perkhat ba lada kalong kumde kandai ka correct moment yang bangin handle ya kani ka situation but bangin pet ba kita kijat in fighting kinum jasho but bangin pet ba ya ka ka ba I president imla ban handle in shim ya ka assistance jongi teng lada wan ki issue sakmat jongi individually ki working presidents lada imla ban handle Nishim ya kata ka assistance na president but kum ta ter namari president jong di MP in don hi la jong ki assignments ba I hapon pendep shedan hi tinga ngasmo ba kalong balance but ngin pet nang ni syakmat ni don ka jing kermen kum ba PUE ka san perthai ka kenrum kani ka de ka correct opportunity nam ta jongi na ka party bangin take advantage ya kani ka confusion ka ba prevail kumbang yui haka imlang salam kumi ai ta jing kenrum ma phi ita I jing bom ya bai ita jing ya surut kumi ai tengkat nakadaw jong ka party ticket haka por election kawanya lam ya kata ka confusion tengkat namar ba president Sheikh Don kumtu working president don tang iway te kini ki issues berokhat ki long namar ba ka party jongi ka don bonjat ki personalities ni don ki experience workers ni don kita ki main people ki bahakmat ki badon ka potential ban sngow ba ki lapoy ha kata ka kerdan ba kila ban lead ya ka party jongi te mentala distribute ya kata equally but ngasmo ka kadai ka benta ka babahaman le kumno try phin ya nang ni khamat ha jing pan kre ya election kaman swat
Ngindang ya kendo ban ya syong ban ya selok bat i president bat ki wei pat ki working presidents hakini ki sngi kendet i president in poy shlong la shai. Ngin ya syong briefly bangin ya perkat tambah ka ningkong ya ka badai ban le kalong ba ban form no ningkong ya kita ki election campaign committees haki districts ki boker hakabangin pen kamti lem ya ki party men and women bakin yarap ban ai advisory pat yangi syaka headquarters nang bangi pedengin pha ya kata keju ka kai pot pat sya ICC kabading kong ngi di ban le ta ngi di ban groom the right people ngi di ban test ya kapals jo ki pat ba ban pet likely napdeng ki babon ki ban apply ticket who has the best chance ban job mano ba badon kata ko winnable factor mano bolong acceptable so it will help ngatrai kabading kong kabangin le kalong ngin pen kre shwa shaki district